Namar ublay udon kam ya kita kibreu ke ban pen ko ngo hakamon ko jong ublay ya ke ba ublay ukwa yang ibangin don tang ka donut bangin ko ngo ya ke ka ba ublay ukwa Henry ke baro ngasupen ko ngo wadar long kendiat ne ka long ka babun Henry ngangit pakan long ka jing kuing amen Tene par kumbangi piu hang tema la tho ka thiem ki samla ki bom thaj bat bom sngewthait bat bom sngewlywait amen labu nong rem mi ka thiem na ka kitab jong u Isaya kal nong ka ba sau pho ka khat ka balai pho ki samla ki bom thaj bat ki bom sngewlywait angin ya pet na ka ten jong blay hang to ka ten jong blay ka baong wat ki samla kin sngewlywait bat kin sngewthait bat ki rang samla kin kelon khot amen ki samla kin sngewlywait bat kin sngewthait ki rang samla ru kin kelon khot amen bat hang nei ka thiem ka ong penban ki samla ki bom thait ki bom sngewlywait amen hang nei la tho ki samla kin sngewlywait bat ki rang samla kin kelon khot rei ka thiem ngibo ki samla ki bom thait bat bom sngewlywait amen hang ning aba ngabu hang nei artli ki bentama ki samla bat ka weipat ki bom thait bat ki bom sngewlywait mar ki bom thait bat bom sngewlywait kalong hakaju ka bentang yo ban yakran kane upor ka ba kendian habangi pet ki samla hang nei ki thau kumba haka United Nation mo kibu ya kita ki youth age kalong nadu ka ba khatsan snam hadu ka ba arpo khandai snam hang ne la kan thop ba kita ki long haka arta ka ba long ka jinglong samla ka weiru habangi pet ngijuong ya ki samla ki dei ki kathau ki tu ki breu ki badang marwe ki badang samla mo ki bompat yo kurem ki bompat don kun don kti ya kita la ong ki samla bat ki samla ro ki dei ki badang shat dang klan haka bormet amen ngitep ba ki samla habale ro ki dang long kita ki ba klan haka bormet man ngitep habala temen ki breu habala temen kemod ba ki la thaj no ki long telot no haka bormet nagatar kadau haba i ong ki samla ka long ba ki dang don kita ka met ka bakot ba khia ka ba shat ba klan ban ro ki dang smart dang sting mo ban mare shalom shawa ro ki dang la te bang kane ginten ka bom thaj ban bat bom luat hang ni ngibu hang ne bom thaj bat bom luat henrei ngi ki breu ngi jute ba ngi baro ngi don ikane ka jing thaj wei po wei breu umat ikane ka jing thaj habangi trei ro habangi trei ngi kta kawan ka jing thaj habangi yat ngi yang ro habangi yat palat ya ka shikentar kenta kawan ka ka jing thaj ka jing em chungi habangi mare ro ngi thaj habangi le ro ngi thaj wat kitu ki breu ki bom trei bom kta ki ba shushong bet haying ro ki thaj baro ubreu udan ya ka jing thaj ka jing em namar ka jing thaj bat ka jing luat kalong bet ha wei pa wei ubreu ka jing luat ro ka ya serngem mo ka jing luat kalong ba sngewlywait tang sngeu kumba tang ban rai ka ktiro umla shu ban rai ki kejar ro umla shu kwa tang ban shushong shu thia bet hajo amen ki samla ki bom thaj bat ki bom sngewlywait hang ne kam thau tang ye kita ki samla ngabu hang ne ba kam thau tang yi samla lada ong ki samla ki bom thaj ki bom sngewlywait wat sim kabu ki ba rangba ki ba teman man wat sim kabu rei baro ngi dei ban long ki breu ki bom thaj ki bom sngewlywait hakan no garu kom bangin long ki bom thaj bom sngewlywait hoit hakamet ngi mat ye kata ka jing sngewthait kata ka jing sngewlywait rei kren hagani upor kalong hakabakan jam sim amen hakabakan jam sim ngi long ki to ai bangin long ki breu ki bom thaj ki bom sngewlywait amen kumba upol ru hakajing yalap gospel ujok kajong u ngiyo iba hakajing long do ngitip hi ba usai kajing shitam usai kajing janjar usai ki hakajing im jong u henrei syam la ai daw uong ba ngapenyap ya laga jong ka met ya laga jong ka do amen upenyap halaka sngi usanar halaka sngi ya laga jong ka do ba unom au
ai daw ya kaban syakri ya ublay henry uya labet ya ka gospel wat habala ngitip hagato ka por ba upol ula sya lentemau henry ngitip ba marba lentemau ya upol hang tu ka por kibreu ki perkhat ba ulayap henry ma upat haba kita kibreu ki laken ria uyang joj bat uya labyang ya ka gospel amen ju ai daw ya kata dadai damangi pat kawang tang iwe mauru tharangi la ya pet kerat ngin let syu namar shifting ba yo sibet yo wan kambun kam e kata gajing sya leben henreng yo I gajing long jupol ai bengin long kum une upol uban sngewthait uban luwat ya kaban penbena ya kaban yalap ya ka kerteng jong utrai amen habang ipet nya gadu ka ne ka ju hi ke kitab Isaya nong basau pau kat khot kabar phra hang ne ga ten jong ublay hang ne kam kenten ka baong ublay bom chukut utrai unong thau ya ki bakut ka perthei sngewlywait lemne juthat amen ublay jongi ulong ublay ubom juthat bat ubom julwait nakata ka daw bangi long kumne amen lada ublay ulathat yo lese bangi baro kane ka perthei ka layap no namar den ma ublay ulong ublay bakrau ubom juthat ngite ba ka samru ka ba ka nambar ka ba spar phueng tu ka dekhot ka ba saung tu ka kran ba ublay ulong ru ubom ju samthia ubom ju yo thia rei usumar sukher yangi uker uka yangi nakata ka daw bangi long kumne lada ublay usamthia no uthat no kalong ba kajing im jongi ro ngilong ngin omlong kumne ngin yap no namar ba usoitan namar ngite ba kajing long jong usoitan ju sngewthait wat usoitan ru ju sngewthait kum ngi ko samangi ki khunjong blay wat ai bengin that amen ladang ngi that kemut usoit kamla usoitan namar usoitan ubom ju sngewthait uyat sharum shaneng udawat you know ubom syakri ba ublay ubale kam kai mo mangi ong bom sim khiai ka ya ka ban syakri ya ublay ya utahi usoitan uyo ban psut nakata daw ai bangi ku khunjong blay wat ai bangin long kita ki bat that ki ban luwat ya ka ban syakri ya ublay amen habangi pule nakane ka dekhot ka ba lai phuwei hangtu ka baong bam henrei kita ki ba ap khmi ya utrai kin pen thamai bor kin her sajrong da ki thap nyang kum ki pukni kin mare bat kin sngewthait kin yat bat kin sngewlywait amen kene kin jumten bang kita ki ba ap khmi ha utrai kin pen thamai bor amen kin long kita ki breu ki ba pen thamai bor kum ka pukni ngilayo chi kai ni pastor ba ka pukni ka her sajrong ka supiar laki sner kumne kan omlong kum ki teng ap kum ki tu ki wei pat ki sem ba ki shukawe kumne ki that mo henrei nyu I ga jinglong jong ka pukni ka shu her bet shasun ka shu piar bet kumne mo ka sha ka jing yalam jong kal kum kata na kata ka daw baka ka ne bun haba ka sha ka jing yalam jong kal kala ban her bun sngi halor ka sun amen kum taru ka jing em jongi ladang nang ban IT ala de ha utrai ngi IT ala de ha men semba khot ngin sngewthait henrei ngin shu her bet kum ka pukni amen ngin shu her ngin sha bet ha ka jing yalam jong men semba khot amen amen ta kum tai ga chi em chungi ai bangin nang ban IT ala de men semba khot bangin so that ya ka ban sakri ublay namar ladang kawan ka jing that ya ka jing em jongi ro ton ngin nang ban IT ublay kum bangane ka khot ka bam ar phungdai ka baong ai bor hakibas ngewlywait bat ubamdan ka bor upen roy ka bor amen hangne ga ten jong blay mo ka kular ba kita ki bas so that ai kin wan ha ublay un ai ka bor ba upen klan ya kata ka jing that jongi amen ngidei ban nang ka ban wan khmat ka jong ublay ba ublay na bangi pan ka bor na ublay bangin yo ai ka bor amen habangi pet ya ka jinglong jong jisuro ma ha ka gospel ka jong Yohanes kal nong ka basau untuk ter ka untuk sepang ka ujisu bat ka nong Samaria ka tu ka kentei nong Samaria nyo I hang tu ba ujisu hakitu ki dekat nyo I ba ujisu uthat wat ujisu ru uthat
te ngi ki breu ro baro ngi tep ban mar ba ujisu ulawan kum ubreu te umat ya kata ka jing thai te ne kata ka dau ba usong ha tu haka pukri jong ujakop yu I ba wan ka tu ka kenthei ujisu sham la ai dau kata ka jing thai la dau ujisu ai dau kata ka jing thai ka tu ka kenthei nong samaria kan yo ai ka jing pen em dei na kata ka dau ba ujisu ba pen sngap ya kata ka jing thai ya kata ka jing thangan ka jong u kloi ka ban yalap ya ka gospel ya ka ban pen em ya ka ne ka kenthei amen la da ujisu u ong ba ngala that mentang ngan syong aram hong ne ngala thangan ngan ngam yo bor ngi kem ku breu habangi la thangan I ong ba ngam don bor tang ban kren ban yat ro henrei ujisu hang neng yo I ba uda that uda thangan henrei wat hapedang kataru henrei habawan ka ne ka kenthei nong samaria u yalap ya kata ka gospel ka babha ya ka ban pen em ya ka ne ka kenthei amen hang tu ka babot habaki senran kiwan ya ka ban ai ban terwa uji su ki jingbam ko ken rat shim bat bam ke nei jingbam uji su ong pat ka jingbam jonga kamdei ka dei ka ban ngan yo le ka mon ka jong ublei uji su kham nyokor ya ka ban le ka mon ka jong ublei ban ya ka ba bam ke ta ki jingbam amen taru ka jing em jongi ai bangin ngin long taki bangin but ya ka jing long ka jong jisu wat apdeng ba ka jing that ka jing luat wat apdeng bangi thangan ka no ga benta bangi sngo bangi du bor rei to ai bang ngin man that pade ka ban sakri ya uble amen namar bangi ladangi ai down no ba ngala that menta kalong ba ka tu hi ka por bangin sayap no ai ka jing long man sim jongi ro uji suru ulakran sai ba ha ka gospel jong u Matthias kal nong ba arpun reu kat khot ka ba sau pueng tu u ong ba shisha ka men sem ka smart henrei ka do ka tolot yu I ka jinglong ki senran na ka tu ka por ba uji su pat kat no ka leng a ka men sem ka pat ka pedang ka men sem jong u namar u yu I ya kata ka jing sayap ka jong ula ong ha gini ki senran tongin ya let kampaji na kita ki weipat ki senran ula walam ya kini ki senran ki ba uji su uju yalam haman laki por hang tu uong ba to syarai bertu duai tu ya duai lang mapiru na menta jonga yu I ka jing snoleng a uji su ha ka dono jong henrei haba ulej ban duai haba uwan pai u yo I ba kini ki senran kila da yo thiano kim syam la ya duai lang namenta jong jisu haba ula kerpat ya kiba to pin ya duai lang namenta jonga reng yu I gini jinglong jong kini senran kila yu thiano kila sngo that no nagata ka ba duai nagata ka daw ba ujisu sakran gini shisha ka men sem ka smart rei ka do ka tlat yu I bun ki breu kishim ka bui kani ka kenten ka ba ujisu ukran kishim ka bu pen ban ba wat ujisu ula dep ong ha kenten jong blei ba kamen sem ka smart rei ka do ka tlat ni ngan omle jinga sang menta sha kamen sem ka smart pi ngan shulet ngan pha tang kamen sem kishu ong e kata ngan pha tang e kamen sem jonga ka don rengkat hang tu kamen sem jonga rei ngamla pi na mar ka met jonga ka sngu that menta ngaku aban thia no hayeng ki breu kishim kabu na mar ba kim sung tho yo la semo kam dei ke e ba kishim kabu na mar ba bakai kwa ele persha handai ka dei ba kim semla snuthu e kata ga jingmot ka ba uji suma ukran dei to ai bangi kumba uji su uang ba to syarai to duai namar utep uji su utep na kata ga dau uang ba sya ka men sim jong pi ka smart pi kwa ban duai handai ka do jong pi ka yale ka do jong pi ka kamla ka do na kata ga dau handai ka men sim jong pi ka trang ka kwa handai haba long gum taru to pin long ki ba syarai baduai namar ba ladangi long ki ba syarai baduai ngin om hap no haka jing pen syai amen tegum taga jing em jongi ro to ai bangin long ki breu ki ban om ai dau ya ka do wat hapedang ka jing thai jing luat jongi ro ngin om ai dau setia amen kumba uji su kham nyuk bani kita ke jing bam kumbangi la ong mene ba uji su bani kita ki jingba maka do ukam koridor ya kaban yalap ya ka gospel ke jong kupai kaban pen em ya ki breu namar ulong u blei u ba it yangi men
wan sing ni ka perthai ru khnang ka ban pen em yang ni un om ai dau ho wan ha ka jing long breu umat hi kumju kumangi sngewthait sngewlywait thngan sam thia hi henrei syam la ai dau ya kata ka ek e baro henrei ukoloi ka ban yalap ya ka kerteng ka jong ukoloi ban yalap ya ka ban pen em ya ki breu amen hagapor ka ban hagapor men sngi ujulet ban yalap ujulet ya ka ban pen khia ban pelat ban pen em ya ki breu ki badon kam ya ka jing pen em ya ka jing pelat men met pen lut ya ka por ka ban duai amen pen lut ya ka por ban duai na marba kwa ya ka ban shong that kwa ya ka ban pen leno ya ka ta ka por ya ka ba udan ya ni ka khendo na mar lai snam sitang ban trei ya ka ya ka kam mo kum ka ministry jong oi ka ban pen em ya ki breu mo na mar ba kwa ba ka weiru ka men sem kan jot no amen tangki ni kinten ngayo ban ya sam ban ya ai ping ne por tang ne por nget ba ublen ker khu ne por ngin yo ka ban ya yang lang ne por yo ka ban ya duai magane ka them ka ba ong ba ki samla ki bom sngewthait bat ki bom sngewlywait to ai ba ngi ba ro lang ngin duai ya la de shimet kini ki ba khamrang ba wat ong ba to ai ba ki samla kin om so that wat nom duai kum ta rei duai ya la de shimet namar kum no pin duai ya ki wei la da ya la de sngewthait ni sngewlywait na ka daw to ai ba ngin don ni jaka ngin duai da ka don baro ba ublei un ai bor ngi wat ap deng ka jing tlot ublei ulakular ba un ai ka bor hagita gi ba sngewthait bat penroi ka bor amen to ai bangin duai ba ublen penroi ka bor haga jing em chongi bahaki ek baro ngin om ai daw ya kaban syakri ya ublei wat apdang ga jing yo le se ba wat apdang ba ngila sngewthait hadu bangim ngim la shu ya ka sngew kumbangin shu thia no hing ndai to ai bangin yat bet kat bala ban poi syakane ga ying jong ublei amen ngashu ya thoi pi ka wei ma haga tu ka por bangadan ga jing pang shit ma hagapor ka jing ya seng ka baningkong ngong imei la ong yang pintian o haying na marba klut palat ka jing shit ban syong ru ngamla ten rei ta shibet ngala ong tongan omlet rei baro kilaya let te mangapat ngalbut no nadin na marba kamen sem jonga kan om hun ban syong haying ban thia te shibet dala po hi mene imei ong are puan pen ban hang ne nga te ba ngamla re ban syong haying mo na mar kamen sem haba hayeng hajan la sngew ding hang ner bayar wai de kan no men sim la dik mo ang ban wat la dangam la ai ka ban syong hang tu go por bakran kubari pastor la su thait so kumban mi no na ge ne ge ying jong blei mar sngew thait kwa ban pen thia aram no ai ka ta met hre ngan om pen snga bi ka tanga nga syong bet hadu ban da kut kata ga jing sang bat hadin ka tanga hadin ka tang khot I pastor hayeng ban bu bat ibu kti bat iduai gitu par bantu ngalayo e ka jing pen ke aman tai ne par ang yo ka ban ya duai lang ne par bangin duai le de smet ba ubleun ai borengi bangin omlong tagi bre ki ban ai daw no e ka do ndrei bangin le e ka boro ka ba ublei u mon yang ban le namar ublei pet ya kata ka jing thai chungi ndrei pet ya ka do no chungi aman ten pon yo ban ya duai lang hallelujah